Sejisinya kum ka jeng seng khana jong ka balang Presiden Malki ngiwan man ai kublai ya pi baro ki hebret ki pi baro ki ba kinong pen ya kani ka program ding ba ka recording jong ka YouTube channel ka jongi to ai ba ka jing iet ka jong blai ba ka jing snai ka jong u kanai don kat bat ngi lembat pi ki ba pet bat basha skor lingba kini ki program bat ki program nak menta kani ka singi kilong kumne ninyo nongelam jingrai ni Miss Nancy B Paret I organis I Miss Lahundo Shongwan inong pulis dang I Caitlin Sutunga inong duai I Mrs Alishas EM but nong karan nong duai Ezra Abner Khonglam but inyo ban sam na kubo na tien ka jong ublay but iban sam hapreng jongi inlong imes happy labat wajri but shabang insdang igni program ka jongi hakani ka sngi tungin ja pensko sha kindiat na ka tien ka jong ublay na ka shiti u Jacob kanong balai na khot bakhat lai but na ka shiti jong u Jacob hi kanong basaw ka khot ka bashpau kikintin ki biong kumne u ei u bastat but u basyampang hapanang jong pi tu na penpau da ka jinglong babha jong u ya kita ka jingle jong u da ka jingjam nut ka jing stat but Jacob saus pau ko ngumne tu pin penret yala de hakmat u try tu un pen kraw de un pen kraw pi chamang indang program tu nge let lang hublai haki jing duai Ngiwan ban aingu yame ablay kupa jingi bahamneng namar ka jing iet ka jing sumar ba ka jing ri ka jing dan kat ka jong me kisngi bro kisngi bla let no memshim e no ingi wat apdeng ka jing e ki bawan banyale apdeng ka jing im jingi ki brio khamtam bawan ka ni ka khlamba to try jisu be ka bla pentut ya ka jing im jingi babun ka bla shim ka jing im jingi babun try jisu be nrei ngiwan ban aingu yame to try ba me bats kamingi melari mela sumaringi try ba ngilong kumni ka ngilong menta ba ngiya man penyai gini program de ling ba ka jingker khu ka jongme ka ding ba ka jingdon kat ka jongme ba ling ba ka jing is a ka jongme to don kat mame try ba ka ni ka program hi baro shisni to man ri man sumar hi mame try ba ni IT hapo ka jingelam ti jong man sim khu jongme try jisu bi ikin hi baro ngapa na ka kerteng try na pun jing Jesus Christ amen Shabang yos ngau ya ka jing pulie na ka tien ka jong blai na Caitlin Sutunga nyos ngau nginyo rwai lang ka jing rai ka bashis pa sau pho na ka bathamai batshis pa life hundai na ka barem Bible banga ien kalong ka tien blai kayalap yu Jisu nong penem ka pertai ka Bible banga iet ka Bible along ka tienu blai but on in your wai baro lightly ki khot lamba chorus on dal adap kene ka jingrai ngan khot ye I Caitlin Sutunga soba ban chimek banta ban puli nak tien ka jong ublai Bible banga
san pulai dekat ke basau basan shisha ula ba ikijing kuslai jongi bad ula kid ikijing snyosi jongi pen ban ngil anyoyu bala pen mong bala shot ublay bad bala pen jinjar Henry la pen mong yu ne namar kijing renkang jongi la pen lewet yu namar kijing lek bem hok jongi kajing pen shitom kajing sup jongi kala long halor jong u bad da kajing jam snam jong u kala pen khiai ngi to kinya doi kuk pa jungi pa apneng sai sian pa trai ji subing e ngi wan lam kum ne ban pendem ren iladia khamat kisla jat ki bu hoi e ki jong me pa kum kani kasngi kin trai ji su sai sian pat kum ka jing sang khna ngyo e kani kalat kin trai kin ran pa pha ban ki wa ka yeng ka ba kan tang ka jong me ban yo kin trai ji su e ban mane shakri kerteng ka bu hoi ka jong me ngi ai ngo e me kin trai ji su me nang pli pat ngi kani kalat kin trai ji su paling ba kini kor ki por ka YouTube channel kin trai ji su bi ngi yo kin trai ji su ban record kani ka jing sang na ka ben ta ki khna ki barin trai ji su pha kani ka por nga wan ban bu ti kin trai ji su ngi wei pi wei kin trai kling hok ti ki pdan bor ki jong me to is nei me ban ran ran kat lam ban ngi ban kar khui ngi pat pan ya ra pai bor ngi kin trai ji su kham tam ki hep ki barit bagum ki khon ki be e ki jong me kin trai ji su be kin la ban em ban ya ka len ti ka man ka bu khoi ka jong me kin long ki patip ngi bat ki ba shan ya bat ki ba ya kat kum ka jing bin ya ka ba start ka jong me is nei hiru trai ji su be ya kum ka ne ka por ban ran kat lam bat ngi hi we pi we kin trai ji su ha ba ka per thai paro shi lup kin trai ji su be ka don kin trai ji su pan face ya new klam atrai kan yang jing pang COVID-19 kin trai ji su akum kan ka por kin trai ji su be ngi wan ban bu ti ngi we pi we khamat jong me kin trai pa men is nei ban da ban care ban sumar ban ran kat lam hi ban ngi kin trai ji su to ya rap to ai por me ngi kin trai ji su be ngin num ti ngin num si ngin num smet kin trai ji su rai bingin shania ba tanga ka jing ya lam ka start ka jong me kin trai ban bangin tip kin trai ji su be ba ka snam ka jong me kin trai ji su ka ban tap ngi kin trai ban bangin lat kin trai ni kin ki jing ma ban kin ki jing man sao jong ka ne ka per thai hi isne hiru kum jo kin trai ban tan ran kat lam bat ki to ki ba ya le a trai ban fight against uni khna jing pang ki front liners kin trai ji su be to ya rap to ai bor to ban ko por hi me ki kin trai ji su be kin la kin trai ban ai ka best of their service kin trai ji su be na ka ben ta ban ya le against uni khna kum jo hiru trai kan ran awan ban bu ti na ka ben ta ka scientific community pro ko we kin trai ji su ka ban ya per sang kin trai ban wa di ki dawai a trai ban fight against uni khna jing pang trai to ai por me ki paling ba ka ta jing start ka me ai ki kin la kin trai ban yo ba ka ta ka vaccine ne ka dawai kin trai ban jam ban ko di ki priyo kin trai ji su shi kan tin ru kan ran awan ban bu ti na ka ben ta ki tu ki long yeng long sam ki bala du no ela ki ba yeng ba sam jong ki akum kin ki por kin trai ji su ha tu pha ma me trai kan ra ru pha do min sem bu khoi jo me kin trai ji su bi un pen teng ni ki kin trai akum kin ki por ki ba min ta kin trai ji su kum ju hiru trai wan ban bu ti na ka ben ta ka ching se khna bat ki no elam ki jong kai ba ro kin trai to nang yarap nang ai por na pen ku por me ki kin trai ban ka por kin trai ji su kin da ban per shang kin trai ban ya lam mi kin ki beret kin trai ji su dak shaka jing itho e mekin trai ji su bekin long ki khun ki jong mekin trai isne hero kum jo trai ji su kunat ban dong ring kat lambat kani ka service hi paro ko bekin trai ji su ai bakan dong ka ba yai bet ka ba yai ti kin trai ji su kunat ba bakan dong shana ka binta ka puram ka jong me wan ban bu ti kham tam na ka binta inong kran kin trai ji su to pin ko bor me e do min sem bu khu jong me bi ila ban kran na trai ji su ko hok ka jing shi shana khtian ka bu khu ka jong me isne hero kum jo trai kan rat ban ma bat lat ru ki pop ki rang kang ki du na ki palat pa misama ka jing em ka jungi bandaran kat hiru bat kani ka sngi hi bro isngi na bang apa ni kini baro akerting tribe no padim jungi Jesus Christ menta bah la kertaro amen Kubleji buone kitlen su tengah mat Mrs. Alisha iem namta kitu kibinta kibya phila sam apdeng jingi iwe ki program ki brang sa galongom ne nginyo ban krena tin ka jong play ne imes happy labet warjri bat ban ai ngi special number kan long ne iwe ni ki hebret jong ja sankna I extra amnar khonglam machwa bang yo sngo ya ka jingkren ne imes happy labet warjri nginyo banyarwai lang kajingrai kaba sanspa khandai pupra nabatmai bat sanspa prapulai nakbarem hosana jam hosana ki khenna kierwai
ban penher la jing yaro yu Jisu Kris utrai yu Jisu ubajura yaki halashadem ya u kiwan ban aingu ya u kiwan bandam inyerwai baro lightly kidkhon ke jingrai ke basan spa khandai pupranam thamai batsan spa prapulana ke berem bat ondal adap kene ke jingrai ngakhot ye imes happy labet warjri sobha banshem yaka benta ke jongi kublai pi baro ki bre ki bopet yakani ka online service yakani ko por ha teng ko thiang tam go jong tribe no pun mjing Jesus Christ para shwa bangin sedang tungin let shwa shubli ka jing duai ko pa jing bab neng wan khamat bandam hangdau ni wan bandam ki slajat ko khoi kan tang jami tribe an aingo eme yakani ka sngi ka bathamai ma me aingi so padon kat bangi we bi we mat bat klan nak pak kan kan jing mi le an pensusi eme na megini baro apan kerteng Jisu amen dia ki hab ki beren na tharai phila ya miss day manwan chayeng mani shaka jing sang phila ya miss manwan bible class phila miss manwan jiseng khna de nang ta de tang bangi ai ngo pde yu blei bangi yo ekani kalat bangi yo ban mani yu u ling ba kini ki online service wala dangi haban mani yu halak ki jong ki yeng maknaru tamba compare ktin ga jong blei ko ong ba lada ar laingot ki yaseng lang ha kerteng jonga ban mani yanga hangta nga ngadon bat nganget scam lu ba blei udan dekat bangi we bi we ha kani kapor dia kini ke step akwa ipi ki kena rangrit ki kena baro bapenya shongkop bapenya snap bahamo ya ka kring ku jong blai wat lada pidan hayeng makanaru akwa bapenya shongkop ban cha skor dia kini ke step akwa banya thu ipi ke ke ba ublai ukwa ban ipi bapintep ban bapinle mo pi ami kini ki dor ha ki screen ki jong pi PE ki dor jong ki kini ki diki superheroes den am but kini ki superheroes ni ju kini ki superheroes hat TV dei ni la bani no you Batman Superman dei Iron Man kini ki diki superheroes paper mangi ju barabor hat TV dei tengin pet ken diat ya kini ki ki ba penlong ya ki bakin long superheroes namar baki don kita ki superpowers den am but in pet ken diat ya ki kita ki superheroes but ki superpowers ki jangki uni udeu Spiderman but ki kita ki powers ki jong Spiderman ki ong ni Spiderman ulong komno
quick to save someone from falling. Ulang super quick to save someone from falling. Kabumut ba ulak ban let ukuloi ban let yarap ya no abadan ka pedang jang jing ma jing e ukuloi ban let yarap la dadan mano ba janham na jong building na e ru ukuloi ban let yarap dai. Ulang super intelligent in solving mysteries. Kabumut ba udan kata ka bor ka jing start hau ba ulak ban solve kita ki mysteries but can crawl and stick to walls kabamon ulong kum bakilong ki balong ki thabawa bangi GE hiyeng dai ki thabawa ki la ban kiyo ki kanro ki la ban kiyo shi ki sat ne te Spiderman ro kum ju ula ban kiyo ken ula ban par stat ha ki shidrong jang ki buildings par stat but kum no open dan kam mi ki superpowers ki jong open dan kam da ka ba ula ban use kini ki superpowers ban let yarap ki breu ki badan pedang jongka jingma ki badan kam ki jing yarap jong ubat ula ban ya short ru ya ki nong shun. Next superhero in pen new de Hulk then ki powers jong ki superpowers jong Hulk pede Hulk ulong super strong ki ong bo Hulk ulong super strong pe tang ka dor jong Hulk ru pe tang ki ksa ki jong uru dai ki bahe dai te ulong kum no ulak ban le ayu udan kanika ka power hu ulak ban kenti na ko wei ka jaka pilai yam ki movies jong Hulk te pitip kumnu ulang Hulk dai te ki ang hang ni de ulang more anger more strength ka bomot ba katau nang dom katau nang clench sure katau nang dom katau nang double arsha lai sha sau sha ka jing clench ka jong nang ta dia udan ya kanika self healing power ka bomot ba ulak ban pen khia ya la di umdan kam doktor umdan kam dawai ulak ban pen khia ya la di tang ba ka don ka warning ke kata ka warning kini ki superheroes ki bang pen EP mene ki bang pen EP mentan ki long ki datang ki cartoon characters mo ki datang ki cartoon characters ki bangimla banyo kim dei ki ba shisha ila susi de bang kim dei ki ba shisha begini ki superheroes ni ki tang hai ila banyo ki tang ha ki movies but ki dei ki bala shumut der hi da ubrio tang ba gidan ni em pada utau superhero ba shisha manu badai superhero bersisa jang ni pada udai manu udai Jesus Christ udai kon jang no udai kon ba marwe jang ublei em menta udan ha beneng pat usyang ha ka keti kaman ko jang ublei pat ha ka wei ka sngi un wan biang shani bertai ban wan shao yangi dai tiladang ong ba Jesus Christ udai superhero kabamut ba Jesus udai udan ki superpowers udai tengen nyepet kendiat ki superpowers jang Jesus Christ Bening kong kabor halor ki jingpang power over sickness ila ban syam na ka gospel Matthias ba kumno jisu ha kapor budan ha perthai ula pen khia ya babon ki brio ula kta ya babon ki patba ula pen khia yu brio ba matla ula pen khia yu brio ba kelut but ula pen khia yu brio ba pangyap shiliang yu bang pang yang tho le dai ula pen khia bon ya ki brio ki bapang but hadu kani ka sngiru gila ban iba jisu udang pendan kam ya kani ka power ka jong ban pen khia yangi na ki jingpang ki jing stam jangi ang tade jisu udan ka kabor halor ka maryang power over nature ni tip ya ka ken ma ni am ya ka jing tho khana jong bakum no jisu pen jai ya ka eryong ha ka por ba udan haleng bat ki senran ki jong ken mau am kawan ka eryong ki baki senran ki la syap tieng hado kata bat ki pan jing yarap no jisu dai ki li kersiu jisu kata ka por jisu dang ya thia ki li kersiu jisu bakin ba ki la tieng palat baki tieng ba ka ikom bat kan kata ka lieng baki syang ka ikom bat kelano baki tieng ki ngam jelop dai ni am tip jisu uli akum no namar ba jisu udai superhero bat udan kata ka bor ula ban penjai bat penjai ya kata ka eryong bat hang ta kan marsan ko man jisu ya kata ka eryong bakan long jai ka jai kan kata ka eryong ka mot ba jisu udan kata ka bor hu nang ta dia ka bor halor ki nong shun power over our enemies nong shun bor udai usatan but ikan maru aki jinga tho khana ba jisu ulong kumno hakapor ba jisu dan shari klau kan mau am ba jisu o satan wan man penshayu jisu kanu sien u penshayu jisu
lai sien dei uwan ban u Satan u let ban pensai u Jisu lai sien but u Jisu u klem ngop ha kita ki jing pensai dei ni em ha ba shi sien ru em ba ar sien ru em ba lai sien ru em klem ngop shi sien ru ti ka ni yo i ken hang ne ba u Satan umla ban le yu Jisu umla ban defeat yu Jisu dei hakaba khadu Satan hab le akum no hab ja no namar ba uja no namar ba u klem la ban ya le yu Jisu namar u Jisu dan kata kabor ban ya le ya u Satan kabor halor ka jingyap u Jisu udan kata ka power over death dai ni kan mau ya kajing thok hana ba kumno Jisu upen ki em yang pat ya u Lazarus kan mau am hadien kat no sngi hadien sau sngi u Jisu upen ki em yang pat ya u Lazarus wat lada u Jisu klem la ban let ban utip u yo ka khubor ba u Lazarus ula shtam ula pang dai u klem la ban let hang tu ban let ban pen khia ya u Lazarus ti u Lazarus ula yap ti u Jisu ulet ki pha ban hakapor bu uwan ulet ki let yalam mi usha ka jingtap jang Lazarus dai bat hangta kan ngi i hang ni ngi i ka bor ba u Jisu kumno upendan kam ya kan ni super power ka jang ula ban pen ki em yang pan ya u Lazarus bat ma uru ya ladehi hadien ka balai sni u Jisu mi pat na jingtap dai na kata ka daw ngi la ban ngi yo ban rai jot na jingtap ulami but ni yo ban celebrate ya ka resurrection Sunday dai ni em dai na kamar ba ka jingyap ka klem la ban ni Jisu but pa u Jisu namar bu dai tahu superhero beshisha udan ya kata ka super power ban ya le ya ka jingyap ti u Jisu ubon bah ki superpowers but kini dai tangki kendiat ki superpowers but nganya thu ya pi dan sa ka we ka superpower ka jang u Jisu ka ba crowd tam Kai kata ka superpower ka jang Jisu ka bakarau tam na ki superpowers baro. Kai kata ka bo Jisu ule. Ngin pet. Pi ia mi kani ka dor jang ka ka jingkieng. Dai kani ka jingkieng la jayu ya kani ka jingkieng. Pi ia bakala dukut kani ka jingkieng kala dukut. Ti ngan le kum no lada ngakwa ban let na kani ka na point A sha point B. Ngan le kum no ban kin thi ru ngamla namar nanga kenti ngan sahap hapo bangan jingi ru ngamnang ban syong da kaling ru ngamla ban syong namar mdan ti kani ka jingkieng ka dei tang kani bala ban penpoy yang nang ni na point A sha point B dei tiken hab ban le kum no ban kenang kani ka jingkieng kala ban long biang kin hab ban repair kin hab ban shna biang ban repair ya kani ka jingkieng kenang ba ka jinglet jingwan kan sup dei ti kumjuru ngi ki breu ngi dan shakani ka we kalyang bat ublei udan shakani ka we kalyang bat ka ka penya klat ingi na ublei ka longka pop dei ka pop ka penya klat ingi na ublei ka ong hang ni sin separates us from God ti ka kata ka pop ka penya klat ingi na ublei ngi de ki kan ma bangi ngi de ki nong pop bat ngi le pop man la ka sngi lada ngi talk ngi la ban kumnu ki pop ki jengi ngi la ban talk ngi la ban jaitu ngi la ban tu ngi la ban syukur ki breu kita ki deki pop ngi la ban kran ki kiteng klam akor kita ki deki pop ki jengi bat kata sien ngi nang le pop kanang dukut king keto ka jingkieng kendiat kat chisien ak sni baning kong hile pop ka dukut kendiat sni ke baar hile pop yang ka dukut biang sa chisien but kumta tertar kata ngi nang le pop nang dukut bat kanang he kata ka space kata ka gap tingi ngi don shani ka we kalyang ublei don shani ka we kalyang te ban let sha ublei menta kala jinjar dei ni em namar ba ngimla ban let shu ublei namar ba ngi deki bangila le pop nei te ublei uyo i kenya kane ublei uyo i kane ban usngusi ken ublei uyo i am ya kane usngusi uang kumno wang ngasusi ba ngani i ki khon ki janga ki jingai nanga ukwa yangi ki khon ki jong ba ngin don ha kata ka jaka badon mo ka ktin ka jong ublei ka ong kumno namar ka bainong ka pop ka long ka jingyam dei namar ka bomot ba la dangi la le pop bat na dangi yap ha ka pop ngin let betcha dujak dei tek ublei pede kwa yangi bangin let shadujak mangin poi shadujak mangin pensha stom hadujak namar bat sisien bangila poi shadujak gimla sho ben lit pai biang dei kala along bet junam hadujak di tamba ublei hakaktin ka jung ka ong ba
Henry ka jing iet ka jong ublay ka long ka jong ublay ka long ka jing im bam jukut. Kani ka de ka ke ka ba ublay ukwa man ayangi baro ki breu ki bran hapertai ukwa yangi baro bangin yo ya kata ka jing im bam jukut. Ka bumut ba ukwa yangi ba ngin poi shabeneng dangila ya bangin poi bat ngin dan lem bat shabeneng. Ma ti ngikwa am man poi shabeneng dangila ya ti uliak kumno ublay ka solution ka ba ublay u ai ni ba la don am kani ka space you honest like kan real ka angkom no na ba ublay u la ye kata ya ka perthai ka ba u la IT no ya lau khon bala kamarwe ba u ru u banget ha u onom jot sho henrei on yo ya ka jing em bam jukut ti u ublay u pha no da u khon jong u jisu kan ban wan ban pendap ya ketu ke jaka besudah ban repair ya ketu ke bridge PEM mentau lawan ujisu hapedeng ban repair ya ke bridge te ki breu menta ki la ban cross nang ni kan nak ni na badan ujisu ki la ban ya ding ba ban let shau blay nak kata ke daw ni ong ba ujisu ulong ka lenti ka jing shisha bat ka jing em ujisu ulong way ka lenti ka jing shisha bat ka jing em dak pareng ni ong the way the truth and the life te menta bangin let sha ublay in hap ban yad ling bau jisu kumno bangin le pade bangin ka kampat kut kat nemo kumno bangin le pade bangin poi sha ublay dai kan mau am ni ngakali phi ke kata ka super power ka jong jisu ka bakrau tam ka super power ka jong jisu ka bakrau tam ka deka jing pen em dak tin pareng ki ong salvation ngile kumno ikan mau bha superhero ba shisha jangi udai u jisu Christ but ka super power ka ba krau tame ka jung u ka deka jing pen em but jisu wan chini seperti ban repair ya ka to ka bridge kan mau ame ka bridge wan ban repair ya ka to ka bridge ban a yangi kata ka jing pen em ka kata ka jing pen em but kumno ngin le ban yo kata ka jing pen em ma anya tho epi kani ka ujisu ang kumno ublay ukwa yangi bangin poi sya kata ka jaka ka badan mau talong sya beneng dai tingin pet ken diat ya ka video bapin sung tho kambha shu ya kanika jingi tho khana Dipilai am ya kato ka video pila sung tho bangin gibrengi dan chini ka wei kaliang bat ublei dan chini ka wei kaliang te ke ka papenya klat yangi kadeka pop ka jongi bangile dai te ublei pade na mar bu iet palat yangi ukwa yangi bangin dan syakata ka jaka ka ba udan ma u le kumno uwandu jisu ban repair ka to ka bridge khnang bangin la ban cross PEM kumno bangin la ban banyat ling ba ka to ka bridge ning ba u jisu bangin poisha ublei te kum joru ka ka bang day ban le pade ba khna bangin yo ya kata ka jing pen em dai don lightly ki steps kan ya to ep don A B but C step A ka kata step A accept Jesus as your personal savior ka bumut bangin pediang yu jisu kom uta unong pen em jangi ba shimat mut ngin pediang yu jisu hapo ka do no jangi ngin welcome yu jisu hapo ka do no jeki jangi ngijurwai am ka jingruai to wan sha do no try jisu don jaka ha do no janga ka bumut ba pi ai jaka yu jisu ban shong ha do no jang pi ba unlong utrai jang pi but B believe that Jesus is the Son of God and that He died for your sins. Mut ngidi ban nget ba ujisu uday ukhon jong ublay but ba wan chini siya pertay ban yap na kabentaka jongi. Nakipop ki jongi bun shim no ikipop ki jongi ujisu la shim no ikipop ki jongi la ba no ikipop ki jongi baro hagading pana nakata daw gading pana jong ulong ba kya ba dai te ke bangi de ban le kalong bangi de ban nget ka kting ka jong ko ublay ko angkom no ba u ru u bang nget ha u on jot sure hin rei un yo ya ka jing em bam jukut nang ta si kamon confess that Jesus is Lord confess mot ban de pla sha ka perthai baro ko wei ba u jisu u dei u
try dengan kemau superhero uba shisha jangi udai Jisu Christ ukun jong blai ka superpower ka jong Jisu ka bakraw tam kadai ka jingpen but kumnu pengin le ban yo kata ka jingpen lightly A B but C kan mau accept mot ban pediang B believe mot ban nget but C confess ban nget ha u Jisu but ban play ka kerteng jong u Jisu ti hap ki beret ngakermen ba kanika jing hikai ha kanika step kan long ka jing kurku ka jing ka jong pi but to blay nang kurku yu pi na ka benta ka buram blay amen Ma kublay namta inong kren ibla ai pedang jungi ya ka to khubor ka ba pen pau ya ka jing pen bo Jisu long utaus superhero ki ngi ong ha pedang ka jing ka jongi ha pedang ka jing jong ka lenti jongi mo ulong ka lenti jong ka jing ba ka jing shisha ba de tang na uhi yo ban ngilio kalat menet syabeneng kumki hebret ru ngidon kenmau ba ngidon kam yo Jisu hapdang kajing jongi namar ba ngila hapdang kajing ba kajing le ba kajing kapop kajongi ka bridge ya kata ka gap kumba inong keren ila hapdang jongi but Jisu ulong kata kajing kieng namta jing kajongi syau pa ba syabeneng kublai shibun Miss Happy Labet warjri namta kitok program namta katuka jingkren ke jongpi mentan kebalong ke jingkerku namta jongi kibas ngam bat namta jongpi baro kibapet lingba ke YouTube channel ban ngai kublai ru namta kinung shimta baro nadu nongilam jongroi nan CB pariat organis lahundu shongwan nong puli nakaktin ko jong blay Caitlin Sutunga inong duai Mrs. Alisha LCM bat ngindan sok kawai ke benta jong ke program kabadang sa kabanlong kabanginyo ya ke special number na i Abner Kong Ezra Abner Konglam bat shabinyo sngo ya ke special number na i Ezra Abner Konglam ngidan nginyo duai lang ya ke jing aingu ya kaba ngiyo lingba ki envelope lingba ki donation kaba ki para banget ki ai ki dekhot jong seng samla ki ai ki dekhot jong balang mal ki ai but shwa bangin yo sngo special program na i Mr. Ezra Abner Konglam tung yi dwai ban pen kan tang shoi kini ki aingu ni aingu yame ablai ukpa jingi baham neng namar ba melong mame ublai bela kerku yangi ya kejing ai ke bangi ai try oi kejing ai ke jongi kilong ki baret ha bagi nu jor ba kejing ai ke bakrabor ke jongme nrei to ai ke bangi ai kan long nam tak buram ke jongme kerku me nam tak yeng ke sem ki ba ai nam tak ni kejing ai ke baret ke jongi bingila men pen kam nam tak ke jung don kam jong ke jeseng kena nam tak buram ke jongme bangi nang la men pen sapreng ru gospel ke jongme trying IT ni shane apa ko jingalam ti jong mun sim ko jong me ba me he try manyalam ba kini ki jing ai ka jungi ken long mingila ban play ko gospel ka jong me ba kini ki jing ai ki badet ka jungi ya try ken long ki jing ai ya ka bangila ban yarap namta kinu ki benta jong ki jing rap bangila ban ai ki we ki bedan kam me ki jing rap try nang indor kat mami ban ngi we ikini baro try apa na ka kerteng jong try ban ong nopen ni Jesus Christ. Amen. Kakertain jong kajing rai kalong confidence. I'm not a warrior. I'm too afraid to lose. I feel unqualified for what you're calling me to do. Your strength, I got no excuse. These broken people are exactly who you use. So give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David.
lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. Give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. I'll face my giants with confidence. Nakabenta burong ublay aman. Minta bangi nginyo ban penwai no gini ke jing syakri ke jongi. Batu ai ba ublay unang ye kerku ye kani ke jing syakri ke jongi na koi ke por syekpan. Bo nang ri nong sumar ringi kamtam ikinong ishimenta baro nadu inong pulis dang inong dwai inong ruai bat kamtam na inong keren. Tu ai ba ka jing it ke jong ublay unang don rekat bat pi bo nong kerku ye pi haksni kerta jong ke jing im jong pi ki benang wan ba pinla ban le iki ke ban pendon burom na menta ke kerteng ke bakrau go jong u tu ngi penwai no akane kas step ka pamenta hakabawai no try jisu bi akane ka jing syakri ke jing alang ke jong itu ai ba kata ka jing it ba ke jong ublay ku pa ke jing selok ka batyang tam ke jong ublay ku mensim ku ba ka jing ai ke jong up try but nong penim jong Jesus Christ tu ai ba kini ki lai ho we ki ni shong ni sa apne ke jing im jungi kum ka kinong ilam jong jen seng khana ki khot jong jen seng samla ki khot jong jen seng khana kinong ilam jong jen seng samla ke balang jisang kan thai bat ki riunget ki badan ka leng satalak berthai tu ai ba ka jing ba ke jong me try jisu bi kan don apne jing iwi pe kini ki lai ho we ki ni shong ni sa apne ke jing im jungi na ki bom chukut haleluya ngero ikan ye kerteng ke bakrau bor badan bor hak kerteng Jisu amen.